Kublai pi baro mentakas ngi ngadon bat ikertong jong ka UDP na po Jayau constituency iba Augusta jorwa bangin yakran halor ka jing pengkre jong I yakani ka MDC election kublai ba ko mangitip pide I na po kiseng balang tinna kiseng balang siya ka politics ha kan ko kompipoy kublai sibun maskoban ong nin kong bang ay ngoy ublay ya kani ka benta ya ka panganyo ka syakri ya ka ri ba ka jai menrio ala don khat prasnem hapoka khasi student union adu bang da syong thait kumu general secretary jongka central body te ka mensim nadu bang la syakri ya ka ri ba ka jai menrio khat prasnem ka thrang kangnut ya ka banchim benta pan ya ka bangandon hapo kasan hima sima te kumta house nem arja kha prang ala rung hapo kasan hima sima pat kumta ngala shimbenta haksin benekong penyele ya ka election chapo ka kasel Telmus district council tukumta how to snem ngawan baar ngarem persya I bapol how to snem te kamen kamla ya ka bang chushong krikti kumtu ane nga angnut bang kwa ya ka ban syakri ya ka ri ba ka jai mriu lengba kasan hima sima pan Timentaka kenting I pimi naka konstituensi jeng iba pol hi naka parti ga iba pol re dan hadu kan pensuk I pi ne ka don ka jeng khia lor kan ka jeng yakun jeng pi kan ka election ningkong asu banai ngo ya iba pol ning ya ka ba ide kum u MLA minister ba kum juru MDC hadu menta te ngasu dan bok ya bandon hapo ka United Democratic Party UDP te ya ka ba iyo ya ka ban ay shimbenta kan ka sin bar hagaba kajing don kat ka jong I bat ka aila yanga ya ka banganyo on shim kan ka benta te kajing ele kalong ka ba juan hak election ngimla ban kinsting yeno ino te kumta kajing don pa jong I bapol bat kajing don jonga namangile kunteng house nem arja kha khandai kumta ngarem tong kumbah news spa but persya I bapol tengah sengo ba kajing don jong I bat ka vote share jong I bat ka vote share jonga kanyarap sibun hakani ka kenti ka pementa da ka bangin poi syaka thong jong kajing jong ande ha kajing ele ngin habye kun menteri sitom ngimla ban kinsting yeno inu nama hagamadan hi ngin habye kun ngi habania tri sitom banyo ya kajing jong tiladang ipe ya kata ka konstituensi jong pi hi ki babun ki parti ki ban yakun yakani pipet kum no pat yala dia hakani ka jing yakun khamtam kidon ki parti ki bakhlain kum ka NPP kum ka Congress ru pi sno kum no pat yala dia hapreng kani ka jia constituency bamantang idon hadu sangut ki kumapa ko terteng te ngakermen ba ka jingele hi ngong ne ngin haban tristom namar bangimla ban kinsting yeno wala gidon ki parti ki bakhlain ngin haban tristom met ban mensim bandu tidu tia dudam da ka bang ngin poi syaka thong da ka bang ngin tristom ringkan da ka jingkur khu blei bangingen ba ka jingele hi don bo job don barem tekum tangi kermen ba ki paj ba ki snothu ya ka ka bang ngashim benta berkanong rim ka bang ngiyeng nada pipoi syaka thong ke ta ki sinjam ki ba pinchim khanang ban pen khlan ya ka district council piga syukran ya ka 6 schedule ai bor yangi nang baka reti trekam jong ka di India te ngitip baka 6 schedule kalong ka khlan hadu kata tanggawe ka nong rim kalong bangin da ban penne pensa ban kentiu ya ka ri baka jai menrio kata ka ding rong bangayeng ban ka bakongsan kalong bangin ang pen khlan chu ya ka bor ka balapan ka bor hapo ka 6 schedule kata ka de benta ka bakongsan du ka bangidei ban pen khlan ya ki an ki paladon hapok section na kaleng jengi hingi kit bok kerwiang pi pin poi syaka thong kula sipun aba